Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shnong. Admissions open now. UMDC jangka Sohryngkham constituency ubak penya cing seem haka khatwai terik mentau bena yayong arajar arpau ula Bteng ke jinit sa miu Khaw se ki hendreu tuli ki dong ki ba papo ka Shnong Mawkasiang umro ki hendreu tuli ki Shnong ki ba uniu UMDC ula penpo yu Khaw ki kentop ya ka dong I sherwan sat siet maulong mau kenring lom kse bat ka Shnong lom ding sai ya uniu Khaw ubala sam shaman la kawai pakawai ka dong marshi phoberni lai da ubak penya cing seem hakinang ilam jong ki nik dong haka jelang ka balalong haka Shnong Mawkasiang mau diang-diang. Kecungakum UMDC congkah hendru Sohryngkham constituency. Ho ki don ki Shnong ki bahap hangi don ki Shnong ki bamhap. Henry hakum kane ka por ngaso benong kacing ya bo Paidbah wi kendu nak kane ka pakhang Shnong bomyo shu ben lebela bomyo shu ben les trail ki chong ki kam ki cham le se kawan ra kacing du nong ka bakrau hakayo kakot te namar bom don kayo kakot le se wat tang ban thiet marbam hayeng hasem la stom te namar takadaw ong shibenta le se la da long kum no mi khmat ubami khmat ya kawe pa constituency nga so mon ong batong inem yabu than ya kata kacing snow politics lene kacing snow party lene kacing snow dong snow than ba ngin let's say ngin bu ya kata khmat henry ngaso ban ong ngin bu shwai ka ching ya chung pai ba khmat ni snyang ibaret nakamta ka Shnong ka chung pai namta ba phinyo ban sami tu ki long yeng ne ki nong Shnong ki ba iduna hakayo ka kot bat kumchu ki tu ki bam pat dan ya kan ka kat Khaw ration te namar ta daw namta ki ni ki Shnong baro ngila mang ko ba shipho borni shi Shnong ka borni ka badan sanpho kilo te namar takada ngaso ban ong ba shimi ni ching ai ibaret kichungi iban long le se ka ching khu habang yetre kumne da ka ching khoi men sem ngetre kum shipara bat ngetre klem da bu ikano kano hakmat singi bu sha ka ching ya chung bai ba hakmat kumban phai be de ka chela ka chungi babun he khamtam sha ka ne ka dong ka than chungi ka ne constituency chungi babun de kinong rem te dandok ki Shnong ki pelak sedang ban yok ban kait ya ke ching rap ka chungki ching thung ki chungki te dandok ki Shnong let's say ki badang sedang kum ong no adang ai shoi khndo ban nang pen he nang san nang ai dawai ya tu ching thung te henry ka ching ya menta kum mangila ban suthu yu nei bla dep thung ro chingcha ba ban hap ban ai sa ka dawai te ka dawai let's say chingcha ban yok te so ikwe pat ki ching thung ro ki ba dan kam yu sumbai te hangta ro chencha nga dan ta iwe ching a ching mot abe de kan nei let's say phisia na ki Shnong phisia kum ki nong lam Shnong phin kham su thu bha nang no phi chu yeshim yekini ki dawai brosh kata mo la da de na u a no ba b na no kumta te Kasyong pisia ka Shnong ben perkhat se ben ya kontak bat kita ki dilar ki baju penbiang ki dawai ki sembai ki kita lada ish tompat lada idon ching ya ne ki dilar ben penpoi se Shnong namar ba myo karpas na ne myo kita ki ka permission na DC ben play ki dukan chungki ben penpoi kamar singin ya trelang akum kita kapwa ngine trelang dakaba se nakaling chungi ro makloi ban ade chung tho CDC ben pelai kerpang le se kumi kita ki dilar ben penpoi ki mar ki matang ben kam ki nong riap chne ka dok thai